Yero itry. Daga jing smoke man ngai kublai step ya pi baro haganiga por ke bamenta. Mangangai kaniga sengi kan long ke sengi ke bakur khu ke. Naman ngitip ro kidon ki bapait hala ke jong ke por. Hari ngai kublai yang kaniga sengi hi baro ke wei. Ba kaniga sengi kan da long shisha. Kabala tengshan da kata burom ke jong utro ha ke jing im ke jong i wei pi wei ke. Masuk kemen pastor ban don bat pi hagani ke step ban yo ban ai lang ya kani ke kubor step te pastor ke ke kubor hagani ke step pi don dia ke ban ai kublai shibon pastor ai kublai fi shai we baro hagani ke por ban menta ai ngo U Blei ya ke ba fi kloi ban plat ya ke por ke jong pi ban ngap ya ke khtin ke jong Blei bat kat mengene kren kebuana ke donut ke jongi lene abangi pen chong nong rim na ke khtin ke jong Blei karon ke jinkli ba kata ke jinkli ke long Kaei ke bau Blei u kwah nangi. Kaei ke bau Blei kwah ni. Hatu fila jukli kata Blei kwah ayu na pi. Mau pastor? kadai pastor kata ka jingkli ke jong pi ke bau Blei kwa lada ngipet hai shikan tin ho ki don na kitab mika bakran henry hagani ke step ngasngo ke bau Blei kwa kadai bangin pendon burom yu haki ki hake jingle jong ka jing im ke jongi Diktir jo Blei ke keren shai kata. Nak city benang Nongkhryiem lom sport kat life wake ang baki baro in ai ke buram shel tara. Tegeri kita utrai am ude u bakmi lenti ha. U Blei jungi ude u Blei u bakmi lenti. U kmi lenti ka ngi ai shu. U kmi lenti ngin le ayu na ka banta jong u. Ba kata ka dei kumba vi kmi ki pa kmi lenti na ki kon ki jong pi kmi lenti te. Ba dei ta bo Blei ru u kmi lenti. Yagata nangi namarngi dei ke ikon ki jo kadai pastor kumba pikran mentan mak kumba kimek pa ki kwa ke burom utunga ukwa ye ke burom na katunga kata kadai ke jing shisha hagani ke perthai baro ngi kwa ye ke burom bar hagano no ka jakala da ngimyo ye ke burom ngim jisutunan hanre ke haban buru ye ke jingkli hato ngi pat ngi penon burom na empat ye uta utrai ba U Blei jongi jisu krisken teng ngi ongi tip yu jisu ngi to yu jisu ngi klet no ye ke bo ukwa ukwa ya kata ke burom mengingin ai na mar ko burom baro kadai tang u Nimar ba naga menta jungi ula jak buram na naga menta jungi ula du no wat ya ka buram ke jong baro mal ka babel ke to ye kata bu an hian na beneng shekendo ula shim ye ka dor bri o hadu kernan ku umrao bat fitip na ngai vila i ke film le sim la da film pat jupule bible ru ne la vila pe the passion of Christ ne ki film ki ba kum kita ki ba peni chapang ke jing shashtam ke jong try Shisha ke film kem dapen ado kata-kata Andre ke jing shisha kalong but what you Jesus Christ haka ding penaan kat ya ur ta kinot ban sa len khot you haka ding na ja buram haka ta ka bakin jado ja buram what haka ta ka bakin jam sim ru ni shisha ula penrit el ri hado kata-kata ya ga ba hoi shimla du e ka buram Blei ke jungu lai nagamenta jungi ula wan ban du lut ye ki baro khnang bada kata un penrus pa akan yangi de kata pastor ti jong trai ko mong tabo penon burom yu trai un penon nam ro un penon buram ro yo penon burom ro yu ka bomon ngi su tho ha ka jing im jongi ka bomon kani ka jing kwa ka jong trai bangin bu yu ha ka jaka ka banung kong do de na magata mo ha ka kitab Exodus ro udah keren syai ha ka nong bar ko we bangin dei ban thau Blei de kita ki rupa de ki share de ki namar ngi anu jorno yu Blei ya kita ka bomon ngi penjak burom no nomor Blei ulong unong thau ya kita dei ban thau ya dah kita baki brio hakini kisngi ki bakalano teng ki pendon burom no U Blei da ki baken jado andre dah la ka jong ka jing em ken bat habang apule ka tin jong Blei hang tu banga shemba ong haba mishna ya ka duan ro menum shna da ki be hare men shna da ka khndo bat uang ma haba Blei kata hakata ka khndo men sawan ra ya kata ka jing kriya kata ka dei ka kata ka instruction lan ka jing ai ka jong utrai ba kumno banon rai ka jing kriya na kitab Exodus arangi pule ya kata ka nong bar howe udah batai kumno bangin ban banga sngoro ya ka ba utrai ukwa ban krening ilang ba kata ka bomon U Blei ukwa ba ka jing kriya kan mi na ka ni ka khndo ba thowe ka mat ka jongi mo pastor rai teng ka ni ka khndo ka sngo no ya di kumnong thau kyu ka babel ke to i ka ta ma no Jeremiah khat pra ke to ba U Blei ulong si shau tau nong thau kyu khndo ba ngi long ka ta ka do bertha Fina pulino Isaiah ro to kalunong ba arfo kendai kada khot ka ba khat san ter pin iang tu em ba ubrio upenlong U Blei no tangkum ka do bertha bat yala de kum nong thau kyu u snow kum ba ma u thau U Blei
baru Blei ulang ke jing tahu jong baru penkala kompong ke barok badeng ta baru Blei udah semau pitarung aku aban ong ifi lada ki briu ki le kum ta ya bayong nong tahu kin penkala no tangkum i jing tahu but yaladi ki ba di jing tahu kin pelong yaladi kum tahu nong tahu kalong ka bapen kala kompong bakane shisha ka dei ka bapen bitar yo Blei ngi ya ka ka ba hagani ka pertai bo Blei ju sngap jar open i bet ya kata abagi briu ki penlong do bertha yo Blei ka ba jaga ji im jongki tadeng dangi pet do ka por ka jong unowa ngi be ki briu haga jaga gen penon boram yo Blei ki penon boram ban ya kata mo ka Blei thao ka baki gi ashnahi kia im hi mo ka Blei thao jong ka jing shongkha pathar ke jinga le kul mar ke jing em ke jing em magani ka perthai em lada kani ka perthai em ka kalalong ka Blei yaki tadeng tala do Blei ulong no tang uta uba kiki thao ya ka bakila ban le bakat bakiki mon ka jing penjot kan wan bai maru Blei ngina do basdang umla ban share ka buram ka jong bando ulus for kwa ban long Blei hi no dala di ka babal ka mo Blei umla ban ya bentai ka buram jong bando ba pastor fi dang kren nga kan mauro yu khon jong aron ki khon jong urang ma ling do nada bat abihu yo Blei kilai ban ai ya kata ka jing thang mo ki shimi ya kata ka nga keding mo ya kata ka ding ki ong Blei da ai da kan no ro biang bai hada ki klem su tho balada pim pendon burom yo Blei pinjot ya ladi hi umdei bo Blei penjot handai dei balade dalade penjot namar pi ai so Blei da ki ding khala ai so Blei da kata ka badai ban yo shisha ma u ka burom baro bat kani ka step kani ka sngi ka dei bangya bat ma pingi haban kali kani ka jingkali hatu ka jing em jonga bat ka jingle jonga ngale ne em na ka benta ka burom ka jong Blei ne nga shule pendep rukom ne nga shule tang ba supen iya kiwe kata kalong ke ka ba u Blei umdiang hon dei na makata pat ha ka gospel Matthias no nong ka ba Henrio labatai japang kinong arsap kinong duai arsap kiba arsap kiba duai tang ha kita ki dong ba kiwe kinyo i kiba duai ha synagogue batang ba kibriu kinyo i Henry jingero ni ba nyo ka jingero ni kiba das ngap ka ktien la sutunat pal ka jing duai Henry umdei ban kata ka jing duai ba utrai un sngo Henry para briu ba kinyo sngo ba kinyero e pinang ba ban duai kandi ka dei tang em ka bangi kala long no kiba arsap jingbot jong jing arsap ada pipet na po Google ka bamon em ubriu ukren da ka ei bat ule pat da kumwe kata ka dei hawda kren da duai pinilo di kibriu banganang ba hari ka jingne jong ka jing em pat em kamdon ba penon borom yo Blei yo pet nga pat ma piru long kum tangi i jo ha yo Blei ngi ong try an sakri ya me hari try upet yang nga pa dia piru ha kata ka jingle dei nama kata ha ka chich kinong korin ka kren sha ha ka nong ka si po da khot ka ba life away ba ki ka ba pi le na ka benta ban penon borom yo Blei la na ngim le ya kata ka ba mot ngi shule men le shu kwa ban peni ban ngasngo la ngi long kum ta em ngi kala long kinong arsap wawanum ai bangin long kum ta ai bangin pai so Blei manong ablei ngan penon borom hok ya me ada dang telot ngi hap ong trai nga telot ai bor ya nga bangal yang nang ni kacing telot bangan im kacing im ke penon borom tang ya me bakani ka met ka jong aba me ai kandai namta ka borom ka jong me mo pastor ngasngo ni ka por mo soitan u yalam de pi ong ngani ka skil ada plan luparo benle iki am dei nam ta ka buram ka jong Blei Blei na ka mta ka jing su bahaya la di fila don lupa ki plan ro ngi sngi ki ma pipin le badeng ta kat pa pinang le kata fi nom sngu dap hiru te ka pelong fi ban le bat yai le ya ki ba penja buram la ne ki ta ki bam ai buram yo Blei badeng ta ka ni ka sngi fi don mta ka jing tmu oh di soitan wai lam ya fi ngatip kum ki breu ngi dap tang ka jing duna ka jing bakla Blei thau ya kata la fi don kum ka ta ki jing tmu la fi don kum ka ta ki jing mot kala no ka ni ka sngi ai ba u Blei un yo ya ka buram marla thau ya fi ha ka dur ka jing stream ka chu ba ka dur jong pi ka long ren yang ka jong pi ka dei ban pen pau ya ka buram ka jong Blei maru Blei shong ka ying mani la thau de ki kti ka jong ki breu u Blei u shong ha pi
bat aba usyong hapi ka buram je u ka teng shan ken ha ka jing im ke jong pi ai pin long ka ta ka buram ke jong blai Moses haba usyong ha ka present jong blai ba usyong ha ka ta ka buram ke jong blai o rami nang ta udah teng shan ber da ka buram ke jong blai udah teng shan ha do bagi pat ba kim nuot che wat ban pet persai o ka ta ka jing teng shan ka ta ka buram ke jong blai banga sngau ha ka ni ka por menta bo blai un pendon buram ya ka jing im ke jong pi ai ba pindan ha ka buram ke jong blai Kin Pedro Shadrach Meshach Abednego gila kentat ya ki jingbam jong usim kita ki jingbam sim ki jingbam ki bam day ban bam ba tang shi pos ngiru kaladon kata ka jingpen kala bagi ta ki babam ya kata ka jingbam jong ki sim ma ki jingdi sim ka kiat kini katai ki jingbam ki blaknya ki blai tau gini em kim long eru em ki bam dei ta ki jingbam le ni nu jorhi Shadrach Meshach Abednego gini gila eu ki bam dang Dr. Ri da ka kia di ba kini ki laingot ki la khamba brio ya kita ki ba bam ya ki jing bam jong sem ba kani ka jing sha ka ni ka ski ba nong fi la da pi long sha kum ta ka buram ka jong blai mo ha ka bam ka di ka jong pi na ki bar khoi le ya ka ba dai bam ya ka ba dai pin kampo pin khamba brio ban ya kita ki wai pat ki ba bam ki jing bam bam dai ding ya ka ni ka ski mantangi da ngai bo trai ai bor ya fi mo ki jing ba me ki jing le ag e bol khoi tien ki tli ki jong pi na ki kam ki jing trai ki jong pi na ka e bitumu ka e vimut wat aga ta ka jing mut ki jong pi na ka don ki jong pi ai be ta ki e baro abo blai u jingo ba abo blai u pe u yu i ba pi don ya ka ta ka jing tumu ba pi le be nam da ka boram ki jong o bo blai am unang kar khu fi blai unang kan pi fi blai am unang le ki kam ba ki jing jong pi but ya ki ta ki ba pendon boram ong ngan pendon boram maka kita penengkong sambal nomor ar kot lai pokok keren ni kata bangangai pun pendon buram ya fi bak buram jong blai kan teng shan ya ji im jofi pin yo ru ya kata ka jing shem snow bahano blai maka thing ke jong blai ong kita gi pen snow bahaya la di ho try un ai ke jing kwa ka donut ke jong ki bangangai ke try un ai ke jing kwa ka donut ke jong fi mak ai fi ang not ya ke ai fi smu nang ni shikmat fin ibi bo blai pen dep ya kata namar bo pi don ka donut pendon buram ya blai Kumba u David ru la pendon buram ya. U Blei bo Blei ru u kentiu ya u. Na unong ap lang brot u kalalong man unong syarai ya ke ri Israel hi borok kawai. Bat u da wan ra ru ya ke jinglong teli ya ke ri Israel. Apor bo usol ulong siem u kamla balong siem pura. Man penteli ya barok ke jat benrio. Henry por bo David uan long siem. Barok ki wan long lang kawai ken. Bat barok ki pediang ya u David namar belai u David u pendon buram ya u Blei ha ka jing em ka jong bat ngai ru ha ni ka sngi pi barok ki nong sngap ha ni ka por ki nong pet ha ni ka por fin pendon buram ken ya u Blei ken bat ai ba ka jing em jong pi kan sawah kan perta bat kan khot tang ya ka kerteng ka jong utrai manong trai tang ya mengin ai ka buram ken ngin yo mania doai ha ni ka por ka menta man ngai bu utrai udang ya lam ya don na pi pi ong pastor tengah telot ngamla kuma menai pastoi dan kena don pipi ada plan lupa don lupa kajing temu ngangai ki plan jong boman kan kedia bat ka plan ke jong try kan yang kan amen ngin ya duai ha kan ga por ngan IT sei pastor pain duai ha kan ga por menta kan in duai u plan ai bore fi ya ka ba fin le be ya ka ta ka e ka ba pendon buram be ya try ngin ya duai ni ka por menta try na ingu me ngi yo ban sam ni ka kubor ni ka step na mar ka jing ang not ka jong me ka long be bangin pendon buram ya me try abigi kon je me kin pendon buram ye me ai begini ki kon ki jame go try kin tiu ye ko kerteng ke jame kin shakti ye me kin shania ame go try kin net me kin kongo ye me bakin perso ba yaladi hame go try bakin im ke im ko pen so ba ko ba tin ke jame ko ngin le teng e ban pen so ba yo blai ai pin le teng e ke ban pen so ba yo try ke duai nge ker khu ye vi ye ke yeng ke sem ke jong fi ki kon ki ti ke jong fi ka trai ka ta ke jong fi ka ko ka khia ke jong fi na dong shadong utrai un ker khu pinyai teng shan ya buram jong blai pinyai pho ken ha ka ta ka buram jong trai bar ki ye ke baro ka ba phi le pinyai i be ya ke jing le phala ke jong blai ke jing jong fi pendon buram yai pendon buram yo try amaru maun ka manta jong i ula ja buram ka de yangi ban pendon buram ya ka kerteng ke jong o doi ka ker khu vi ne ke sngi long khia vi long klan vi long ki be start ki be shampang ki be sung tho ka man ke jong blai ha kerteng with Jesus nge duai amen amen utrai nang ker khu vi bat ka de ka long ka jing pentep ba phila ban snap yang ka kubor chbit jan miet ngidan ban pen snow yang ka ktien ke jong blai
tran ker khui pi la ka long ka bala pi la ban wan cha ka present jong ka Potternet sibet ngin ni ka jeseng ka por jong ka ktien I pastor in hikai ka ktien ka jong blai ji kai ki ba thma ki ji kai ki ba snow bang ki ba jilio na ka ktien ji blai wan pin mat ka ji ker khu ko blai shibon ngin sa shem sibet ru ko blai shibon amen Amen. Amen.